Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Haga sien bading kong kita khot jongka Indian Red Cross Society West Gentle Hills District. Gila ai mun sobhai la ka jongka Snam, haga jaka ken show Snam jongka Blood Center Jowai Civil Hospital. Shuaban no Synñiang ya la ka Snam, la pelong ya ka jingalang ka balingkot. Bala penya do chairman jongka Indian Red Cross Society West Gentle Hills District. Uba W ling do kat bawa H nong pulu ubolong Aston Secretary ula puli ya ki kerteng jongki khat nyongot kita khot. Kibala no Synñiang ya la ka Snam. Nakaliang jongka Medical and Health Officer jongka Blood Center Jowai Civil Hospital ka Dr. Pishla. Kala ai jingero bat ai kublai kerpang ya ki khot jong re kun huon kibla mi shakmat ban ai ngobhai ya la ka Snam. Kenang bandupla ban penem ya ki babun ki men sembreu ha ka khap ba ki don kam kerke.